Kinong Krishan jong MLA Barem gomoplang konsumsi lead ba Central Class Sun hakar hunyo trek nailur arjar fuai lem rangkat kinong ilam gilalej benterwai ba Eugene lingdo ubade khun rang ba juntai no mikmat blakhlad no bon sheme karai ban mi bujuli haka chaka jokpa daga bayang ya aireng hakani ke election chin ang mikmat chitang samoy nakani ke konsumsi kumban syukdaw ba uliet ba SK Sun dukhat ke yang robot hawan no moplang ulakhlad no akash potrek nailur arjar fuai ba ka assembly secretariat ka de pentep shaka election commission of India bakate ke shuki kalathli lakmil ti ba shan ka election commission of India kan sapan penasian ni trek election hakani constituency lem ki weipat ki constituency ki berengkam mencin ang mikmat chitang samoy shaka yang darbar kata na maurang keneng bar raja bala haga cingelang kinong Krishan uliet ba SK Sun gilapan pau ba ka cing anut cengki galong ba Eugene lengdo on mi bucli yo kpa chung u ban syakri paj ba khamtam ki bodok ki bacencar kumba kpa jule men ba udang don asla perthai da ka ba pertoi ki kam ki ba uliet ba SK Sun lale hakisnam jinglong MLA chung u nadu ka jing persyang ban wan rai ka roi ka par kila ong ba ki kwa yu ba Eugene ban budian ki kam ki ba kpa ule nak banta ka jing mentoi ka moplang constituency kila ong baki don bund ligi projek ki barang sakut ya ki ba uliet ba SK Sun ulada pengkre ba Eugene udai ban shimti ban mi bujuli ban budian ya kita ki projek kila kadau ba Eugene udai bula pendap ya kicing puli engineer pada dui buriau ubala shempang ba kemun syukdau ba Eugene lengdo udai urang ilakai football ba pokmat na gejela bat mi khmat ru igari ha ki lempung ilakai ba per ba ki kam jong imadang ki ba ulale na banta kathan kadong kathan jongi khamtam kanong spong iba juerap iba keneru ketika diang sya kilong yang kibadok kibasop tengah kerpat ya phi namar kumba i mai iru ijusnang yangi iju kentiu yangi ba idei benlong kibreu kibas ngogret ban nga snow ba dap da kijing kemen hakpor ba le service ba ikon rangba jong imadang ida keren ya kakani kenten iong ba ladang ngakieu kiweiru kidei ban keu iju hikai madang yai ba Eugene de yangiru kumju tengi de sngau tenat sikade kumbai hikai yangi bar rengkat ya kaying kasam yaki khon kikti jong madang tenga hangning ngakarpat dakaba snguret ba ni nang tei ni ai kejing ya terilang bat phi kaying kasam hakani ka by election lane har pulai ru ngini atrei rengkat bat ni don jingkar man bai nanti nang spong kumba ki ni tam katu menen mentalai nginang tam yakaba men husnam khatra jing no senyang jong i kenom badeng sun kalong ladai kino ki breu il sim thau bat nakadong kathan ke jungi area pam sungut seti ka hapok ka peling son pam sungut ngida kan mau ban ngi airo kata kajing kersan lada don na kaliang kajing kumu syukran mentah yai baba Eugene ngida hun ban na kesenong kathau mene ki ong sa se ingi bangilai lang tambay niyo ingin sngew ka sur Henry kena ka meeting ka balong mentah ka simde ka bon khot yo koi ba ngisiwan tangki kemar Henry nga kum uriu rong ba nga ai ke jing kersan rangkat berkoi ba lakadei hakane ka bailison mentah lane kadei ka ar hajar pulai ru ngin nang kentiu kenang ki kam ki benang sa baro ki long kita ki klor kum bolong hi uba Eugene wala yu bat ya konsisi berkawai bat extend berkawai mentang kajing kuat apa ba ki bakwa ya ki namar ba mano balak ban budin ya ki dinjat bala bu ibadah omdon mala mari badeng par bubu ilabu ila stu lupa ke komputer nang kater ni tang ma phi ba phila pun ban budin ya kene tam te kajing karpat ngathara ki bawan hangne baro ki dikino kajing karpat nakalin ko jonga na sneu ba pin pediang ya kajing sneu pat ba kajing sneu pat ba lada pin pediang kajing sneu pat ba mo kata ngim la ban ngam kwa ban keris bun ba bun ki boy keren ning de ki no kersan ki barat ba mana ka paling son mo sedang ru mila de balai ni terang mata tang ba ya klat
ila snu chayong nit ka ai ka kam balabu ang tu kalong sa din lut bat testang mapi ba phila ban budin yakini kam bar ban bot ya ka din jat wa deng di hui tang khon ban bot ya ka din jat pa mar ki wei kin namla te akan ka por khamtam em le kum ba deng nyumju kot nga karta nganang don skilai hausan snem ngala ai ui ngala ai mat ki em le ki jat pijat em le uba deng lada yinong kersan ngin liong tai lane ka tai thiap ye phoi ba deng utim kala wong wat ong komta hakmat ba deng don lidar beno barok ngir kat kerdan ngakan mau cepor bol ali ngan mat kham jrong rit wat si ai hakapor bol ali long am le ki we ngam di bunga keren po kasiau ka thany area tesat kadi ke bujiro nak bujiro tam ngahab benong komta habuan ke nong skim budina ben thiap tanda kontrak di bek kina mongap nong phlang noi ben le rang ba deng mentah habu yok skim kisiau bah wong marial kin ham long mar kemut kin ya tri kinui ki area tesat lada kimla kin saai te kum sinong spung romo kinong spung ki sakhi ya kata kum ba deng kot su kiwe mensua habulong kemut habam ram pa sin bam ram kemut phiap ko ngu kat boong teu te nakaling ngaro kamtam yong kyong linga itu bha kimdi ki bro ki bugum ni kamtai kadi gayung kabudon buram kabudon akor hadu andai hadu entai kadi gabu khoj gabu suba te kemut manta nakaling ngi sukar pat baik bu nakaling yujin udi ben menjur baik ya karai poj ba mo yi propose baik ya ba yujin mo konrong ba kon phang sungoi ong ba deng di pin yele baik nang kampalat iba yujin thai ka ono kapor nang samla kanang beng menteri thai ben ya ba deng nang kantri susu khamba susu ya benta kepa kamtam bela bu lupa mo kan kirurong ba sa khmat oi sa kalong ka basu ka badai ba hadu ka kene klipmat ngidon gawe kasur gawe kijingmut kijing perkhat ba ngin karpat ya kayeng kasem makin sim ya kijing kit kli ban bateng ya kene ka kam ba kinam ino yang yupat ba hashtag nanti namar mentang along kum kita ki kebek klem snare namar Sini, Pak. kum badeng Sini. bolong ukpa jong kayeng kasem bolong ukpa jong konstitusi berkawai ulah ino no tengi kum kinong kersan ngimdon lat ngimdon lenti ban pai sawai pat ngrei ngha ban pai sa kayeng kasem ban kalieng kayeng kasem hi don kam basusen yang yupat ba ban kentai ya kasur jong yupat ba ban sim ya kajing bateng ya kene kam ba nak liang jonga ngayeng hone da kamen sim ko basukhya ngakarpat jur ya kayeng kasem ba kinom kentai yang ikipat ba insim ya kataka jingbut din ba insim ba inmi sakmat ban yale ya kaneka election nada kawan ka ba election kan mi be kasur nang neba kayeng kasem klakloy ban penkre ya ba yujin ban yale bal ada kamuan ka ba election ru hodar fulai kum kayeng kasem kadai ban sim kijingkit kli ba nilalong ibala penkre kinong kersan kijongi kumba ong i barang syap ngidei sisa tang kita kimar ₹2 mo kitab kidap kisuk kiduk kirangli kijuki kiba kersan yo badeng ngimdon kita he spa ngimdon kita kibandang kibastat henrei ngilong kerju ngilong kibarit kibaria ngilong kita kiba don ya kata kaju kejinglong kamdon kejing so fair ne kamdon kejing so he we halor we henrei ngilong kerju kalebel bat ngilong sisa kita kitab kidap kiduk kisuk henrei abang isim ya kejing trilang nipoi sakatong bat ipat baru kisau tu kumno ban kersan ya ubriu uba idon kasap ban yalam yo pat ba Ka benta ka bangi wan hang ni kelong ba ngim don nong yalam syu. Ka ai ka meeting ka bangi lai kren ka khatwi terik. Khapra pedeng khapra terik.
ki nong mikmat na ki dong berper ba ngin le kum nu ka phang hi ka wan ba lada ki bahayeng jong ki khun ba deng kam ta me Eugene uba ngi itu ya ilang ba ki teknologi pemerintah wala yumla ban itu ru ngi ka don ka jing terwai i lada kaying ka sem ba deng ki terwai ban priang tengah yang hang ni bangam bun ketien hiru ni keren ni keju ni ke bang iterwa hang ni kalong iterwa da kejing da kejing syania bat kejing kerman te kapor kalong kot lada ka election commission kan penyele ka bahai election halor kan ni ka bentang suba inung galam kelya syakmat ba lada long kumnu da kejing ngauret ni kerpat bat kayi ngesem pa dengru kin sim karai bag ai karai ba priang jeng terwa ka jeng pat ba jeng mau plang konstitusi kin kersan yo ba deng ada susun ai yo pat ba ban sim deng kor ka bakhya na kermen ba ka jing kren ki kam ki babanya kan long hadiah tikeni kalong ngai hang ni umwei uba ya trei umwei unu trei barit kayi kersan ison ba deng dengan ai ka jingkit bok kirwang lada iba Eugene in sim ya kini kelengkor hoi kibak ken sensetai hiru gila power ba tang iba Eugene hi upat ba undon kamon kajing sekolah kowe bat kanam keburom ru kumcu hoi kin ong udang kena Henry habadang lon ba deng te udang long ukun udang kena menta ulolong urang ba unukit ikasing kesem bat kumcu uru ikunmen ba un sim bat kit ikelengkor dia konstitusi berkawai bat ya kajala kajak beribu berkawai. Teu sordar do ki ilakar montaksi umpoi teu wong ya kagai kubang ya rai lang ni penjob bayu ba Eugene ni ba dokter ba yeng yong ki bangla sna hi sordar ni tupai tu no ti ki skim ban ba deng mo iding don ila sim ila bu doktor da ukun da ulai trai ban do job un kurai kamati pa tang tai nei bun te no ku banya dan dai kai ba ubrahim salam ni dai ba dang ri don su kumai le kumikran yang ni te le yak yang ko dai ban job bai Duno chung i chung pa par kumchu mangi pai ba chung kama phlang siru ila duno ya lo chung nong yalam te ni nakaleng kalai kro ni so benur hadus kata namar ki project ba ipa chung hi la pengkre na banta ban kentiu ya ka ila kalai kro hi bro kowe kanang ba kanlong kata ka hima la ne kata ka sinong ka thau ka ba phu ka ba phiang te na ka leng ka chongi hingi semua ban katpat ya ka yen ka sem jung ba Eugene ba en ai gen ya kata ka rai ka ba ngi pai ba ngi don kam ya phi ya ka yen ka sem ku chong phi la da phin mi sa khmat ba ngi ru chinong trei nyen so thu ba ngin trei ba ngin kersan kham teng e nang ne sa khmat kum ba kalong ya ka election ka ba dap a cha khat khra te na ka leng ka chongi la trei sitong ko to kan ne Andai gadon pat kaba nakaliang kiwai pat ki parti lesai kila iyo bat katre kham kloi lesai kata kabut kala kham he sa kiwai kham duna nakaliang ka batri mangi tengis ngau bang terpat pa yang kasem ba kin aging kata karisat kaba ngir mi suthu kum kinong trei bat kirong ba adu chung ka ila kala kro kitrang hi banaka yang kasem ko chung hi maphin mi sakmat kum kinong ilam ni ai ke jingkersyan namar man hakane hau arjar kam kha kabut ka kham duna namar ba nimpat ayop ha kata ka cing rong ki yeng ki babiang te ki nong yalam te hakane ka por ka menta tengin kermen ba nakaliang jo kasnong sadau ngin ya kersyan teli ya iba Eugene hakane ka por te ningkong ngadap ka jing sosi namar ba iba deng hakane imyo imdon shoot nakane ka slap bertai namar kumbang po sneo ba hakwe ka sneo po sneo ba ishwa ba ila dap klat tanga po sneo ba EIT hai Eugene ya kata ka jing ba in shimti ya kan dia ka mo plang constituency ba in long unong yalam ya ka cak ben reo ka jongi ba ka kermen ro ya ba Eugene ba in priang ya kan dia ka jing terwa ka jongi ba in long kum uta unong yalam ubarat ba hapo ka mo plang constituency Iwan Pat Sin ban kerpat ya Eugene ibalong khun phang snai chung madang ba ngidon kamon badai tang hu ubala ban sim ni kana kam
ban long kum unai lam ha ke sim ke chi lingba chana kontuansi bangin yo pan yo so kumba imadeng ilabu yaknusa yaklantai sakmat bat gidon ke singkerman bat detong yucin bala aru ban sim ni ka din cham trong pa ban long namar kum ke kontuansi mo plang hadu chana ngapor ngilong kum kiti kisim ki baap chengbam henrei ngimdon nong ai chengbam mano manoru henrei menta yuan ban karpan ya phai bat kham tami mirit balong kum keme bat yucin ba in snow in snap ya ke jingut ke chingar pa ko chi kum mila ekren na dis khman namar ngini ekren bontin kamentoy te ngai skam ngai kentu ba yucin in sim ya kata kabenta ben snow ya ke ji ba ngidon hapreng kata ke cingtrang ba cing sling ngidon hapreng ke cinglong kun suat pet long rangli ya ke ba ublai bit ban khotno ya kupa phai se philong kupa trong cái jing yi ngilong kupa kontuansi ya ublai bit ban khotno sal dehi te kumna ka por bat yi ngai ru da kacuk sur ngayeng naka Maukuri area naurem sedau Maukuri is Maukuri was da kacuk sur iwan hangnya bat nyai kap kitbok kitwing bala phai pi kloi ban sim ya ka ka benta yiru da kacuk sur bat ngiladon da kacing pun baik ba ngin ai miat bat men sim bat ngin kloi ben yatre ban ngin kloi ben yatur la kalong men skailan men mit la kalong hakano dong por bat ngin yatre rangkat bat ngai skiam ba ijin unang kuntai ya kan ka cing terwa ka ci ki bangilawan bat in snow bat ho nganu benong lang masuk por le se bidang snow gum ukna andai ka tin kong ukna ulong kupa trong kirang ba bat ngakan mau gumbong usim Sulman wong ko gerat mi penong nga ngade tong khna andai to kan mau bat me ai nga banganilam yu nu pai lang bat ngai skiam ru ba yu chin la di sim ngai ka benta kumba Sulman uyo ya ka cingstan yu chin nang yo ya ka cingstan ka badang ne as khamat mar kane kalong ka kabu le se ka de ka jing penyai ki jong konrat na ka benta ka jing im ka jong i na mar hangi ki breu kawan tang sisin na dangi siamnya kane ka kabu sisin kalong kai ka baya dai dor bat kamon ka jong blai tinga sngew baya gane le se kat kum ka jing yo sngew no babun kirang ba snong ki pai ba ki balaya keren sepang gani ka phang baro hingi kwa ya iba Eugene ba in long ukan didit but in long runong mi khmat hi jong gani ka constituency mau plang tinga yang hang ne kum ki member jong ka blok bat ngelewan rengkat lem bat irang ba snong bat ki khot snong na ka snong mau kalum na ka liang jongi hi ka mau plang constituency ang not bangin yo no ya ka kubor na ka liang iba Eugene hawat kum bang yo sngew na iba arang siap iong ba ngindang hap ya penbej bat kinyakha ngin hap ya penbej na ka liang ka ying tinga sngew bala da kumno na ka liang jongi tingila kwa kloi no hiban tip no nang bangin yo ban ya tray ban ngin yo ban ya tur sia fi phang gi bangi dei ban ya tur ha ga jinge dei ban pensyai ban song thu ya gi pai ba marsibun ge le phun le se ha bang ya dei gi no ya tray ha po blok ya pun ngin ya le kumno renga ong up ya ka pon ngin ya penbej la dai ba Eugene ko mukhun rang ba jong ka ying don si sia kata ka jingket khli na ka benta ka kam ko jong pa ha ka bo blai la sim no ya i ka syong ha i dan rei ka ne kalong ka tabuk siar na ka benta jong i ban ngi nget bin ino sui gi ai ide ban phai ban kit yau pai ba jong ka constituency kalong ka buram hakmat jong ka ne ka constituency khmat jong ni ka jalla ka jongi ba khmat jong blai un ai ya ka jing sai ya ka jing koi ka jing khia kran bat inang la ban kit khamba shu halor ka jing start ya imadeng bolong pa bat ka jing start ka ba kham ba bat ka ba kham kraw shu kan lej hi sei ba Eugene
iban kit ban ba ya gani ka mau plang konstituensi jong i Te kalau long kajing du bakraw ya ki yeng kesem kamtam ye gini ki bungi kerchan bungi kemilenti ring nang mut ba kato telakut jadi kerchan jong kalau long di noi nri iba seran menai lawan ya kaban ya tu yang apa kadon kajing yalang yang khot lang stay te kumta ngilia koi ngilia wan te chibun ki kam ki balale nay kren choi choi ngi petang hapo ka jaka ka dong ka thai ka buila tre ila sedang ki ong ki jingking ke badon kam batai betang ya kapon nang tai bapiak pikersian na naik kepat batai ke skim sekren hadin ya skim sekren hadin to ka jingkersan jong ngi ru kalong teli telan ngi da kersan bangi da penjong bat hadu menta kinong kersan baru ka timpat kendri Henry ki chusno belau snow kunja namar hamu bung le penjob ngla kersan dot chu tementa kalong kabu ka bangyo banyak kendu te wal ki kam ki dang sa ki babon Henry kalong guma mikren baya ka ying ka bangi tai ngimla ban pendep tang ha ki iba deng ru ki berang sa teng insa pendep tang ba agajing penya boleh busta lo ibet tu i tangkan ni kipor lawan banjingo ada bau simna namar kata nging ki basa ke ga bangi di bang le ngi kum minong kersan ngi nyai ne de ga song sapi ke yin pikloi ne em ya ga ban mi chakmat da ga mi chakmat ngi ngin kersan teli telan kum bang kersan te katu karai ngi kwa no banyo juba mamar ngi wan matah ne kalau bagi kwi ong tin ngasih chnong ne nak no ri jaka bagi dom no kin ong kila rai em ya kata kan saya kin kuat baik teh haba nyok ya kata nya banyak tu no ceki baik wan kita kata bajing kerpat kalau ai no ya karai nak lian ke ni kata we benkong bat ka baar ya ku mun be trehi hakam hapo ka chnong tengah de ku tri jong sot unit bat haka ngatre ru ku general secretary hapo ka sun kita kata kepentingan iklai tuli police station ke Panbur ke Nuspung ke Kasokyan kita kata pemedai bat kide ki jaka trikam ngaci kuat banong ba katai hukum no te bangin sedang banyai no nang bangin kine ki unit bak sub unit bak repair ngin nang no kum no bangin ya cakmat kita kata ulong kata ngi kuat hang neru bangin nang ngiru kino kit kam ngin nang ban sutu banyai kakam bat kabalai jingkerpat kalong dak away kesul ngirengkat ke jingi trei ndon bakam start ndon ru bakam bing kaju kata lane ndon pun ong manga kam sepang ngidon hala kajong ke boleh aya kasap ingin pedang ya kata Nakaliang uba Eugene habakran si kinong kersan ulaong bu unsa pente be garai he kindiat sngi banwan bat ndala dab ekran pen bechwa halor gadik jing trwa lambat ki bahieng nakaliang chung u ba kumchu ro nakaliang ukpa chung u hakani ga sngi nakaliang ga yeng lai don lang daga kemi uba Eugene lengdo ikong es lengdo ki bahieng lam ki weipat ki bala ai khublai kit bak kerwiang kinong kersan ki bala judan rengkat baru liat ba es kesun bat ong ba ki paj ba kimdei ban sungret mensim ngilapin bana ba so loga hakta kar kom ba unayawan ba kar kum khat ngi kalong to terasu ai dap ga jikmen ba su ngo episia ba phila ya buram ya jikerpat ke jongi kabalai nga ko ai khublai shiboni phi ba phila idan hangne bat kini kintien ki khana bana kisnang ba pher phila wan ra hne ki kam bai pa la le ki ba pher ba nga ru ngam datip siong mo re kumukpa kakam ye kakam profesional jongi imju kata te kalong ka basutanat kalong ka ba dap mensim bangan i ba kajing keren kajong pisia ka ba ai mensim yang i kum kayeng kasem ban yu i ba phi yakloi banwan kum ne ban yakrpat ingi kayeng mangin mi sakmat nagi jongi hendrai kalong ka lingkor ka ba khia teng kum kayeng kasem nyap isyong hiban perkat mah tentang an hab ekran hi bat nakaliang kayeng kasem ipa ba ngin hab ide kawai ka jingmut ka jingatli khnang ba ka bangin deng yach khamat ru kandum don ka jingthut kandum don ka bat ngin ka bang ya ka kalabai ka ba khamat ublei komtip khamba kumala ni pa ngiru ngi sosi kumba sosi mapi kalawai ka bangi kibreu ngidon da kajong
ublay ukam tip kambak but to nge mentau snem ngelajan kut na kadon kabay na kamdon kabay election ru kabar sayat kabar khmat te ngi di banlong kibreu kiba hem sem nginum don kimde mangin songret bai lali nai pa te kaba ngakerpat ru ba phinyalong kibreu banginya long nong no banginya long kibreu kibla estat haka jimu ka perkat banginya yar bangin long kiba nong no kiba knyum na kiba ya red jimu perkat knyum sem mo te tangi tahi ijin kerpat jongai beret ba ai poringi si sengi arski lai ski haba slam kenapa nginyo ai shong no kayi ngasam nyakrem jong imei mantap kinyaka ya mah to ka haba khadur ang publish bo sisin but ngakibok kirwang pi baknya don kamet bakwet bakya kajingbet kajingbiang kayi ngasam but pinya poisuk shalai ngasam publish bo Eugene Kinong lumia kinong Krishan na bentakan ni kicinglik terwayo ba Eugene san ban mi bucili ha cakau buliet ba eskesun bakentup yu barang syap korba ba tengshan krap tap kila ong baki kwa baki ba mikmat kindai wet nakayang utainong ikmat belaklat no kila kadau baki don shibun ki kam ki ba uliet ba eskesun la pendap berkumcu ki bedang sakut ki ba uba Eugene san unhab ben budian na bentaka bet kabyang ki paj ba nong sosnong jong katai konstitusi kinong Krishan jong iba deng sun bam kwa dwar bulai mar sentip ba iba deng imdon chu nang ning slap perthei tengi la long kum ba yo shock ngim tip chu te hadin bala pen khuj pendap la thang ya kamet jong iba deng te ngila ya shong nga bat iba tengshan ngila perkhan shano gini ki briu jongi kin lej shano ki briu jongi kin lej haba iba deng ila i sendat yang i kumni te nakaliang jongi kinong yalam ba hakmat du jongi iba deng ngila perkhat bat iba tengshan ngila ya shong bengila bu no daka meeting ke ba hakakat pratarik ke bangilong tepo Sengkasi Secondary School Marbisu banyak perkat ban lumi kini kinong Krishan ki ba hakmat jong iba deng ba nginya perkat lang ba kumno nginya le habaya dei bat kanika kam ke ba iba deng ya i sendat yangi namar ngitip ba iba deng eskesun ila le shibun ki kam kibun ki jing trei ke ba ila trei ru nakapla jong bat kabun ka ba i ilet banyak kendu ya ki kenhun jong ki balang baper haba ikular ban ai kanu ke jing ai ne ke kum kanu ke jing yarap iong lekno ila nang phatrei hangiru ila don ki jing trei ki bila nang phatrei hangiru idang ai na pla te menta ngi haka jingka jong lo badum ngi lum ya kini ki nong Krishan ba khman ba kumno ngin le ha ba yedai la jaba kawan kani by election hang ni hapo kani konstitusi jongi te ka sur jong upaj ba bagi nong Krishan jong upaj ba ma malak ka polling station bagi khot ka kerteng kalong ba yai ba Eugene te ngiru kinong ilam ba hakman ngi terwa ba yai ba Eugene kata ka jingkali jong pi ba ka jinglong jong iban pelum ya kani ka meeting ka bolong mata ka ngiru kalong ba nginwan ra ban pun kok ngu ya yeng jong ba Eugene namar ngapet mangi bakal away ka ba pernai jong ka konstitusi debit stang na kani ka yeng naway ta numpoi resolution namang ngilapet kini ya meli ki beladap pamansiwa bun kia he satang kania kia kular ya kapeneng kia kular ya khendau hari kim jule hari menta ngan yutu ipi kaskim ke bai badeng ibu teng ba implement tau bunai September lai kadai ka live for crore hang ni po PEC ban bu no yang mau nong rim nang ta ka prakrur hang saya po linkin ya ka scheme jong irrigation nang ta lai krur ka surok ban sengrong ya kani ka marbisu pu ka ba penjat kani ka surok bypass kani ru ngila yo artat ka order te ngila yo shibun ba ki project ka bai badeng in wara ang ni snong te halor gini ki project lada shubu lada ngiyo dawe ubriu uban yele haka jaka jong ibadeng hato tharai unra ban lej but dia ni kani unumla te dei tang na kani kayeng bat ngitip ru bat ba Eugene udai ubriu ubala bna brok away ke pertai brok away ke India ki player football kitip brok away ke India u itu
ulu itu wat ya ki star jong ki Bollywood star itu bun ke itu Chadalhi ba Eugene bun ba itu habang galur ki bun ke beri ba itu bat khamtam hastir ula bana ba ku ta player bat udai ru beri bla nang la start ula puli kedan engineer udai beri bla long fit ba ban shim ya kan galingkor ke ba pa jong i la e te dei na kata kada bangi ki no kersan ke ba khmat du jong i ba deng ngi pai khmat sei ba Eugene nama ngi tip ba destang ni orang ba ubala banyalam ya yangi ki nong kersan jong ibadeng bat om tangi ki nong kersan jong ibadeng bat onora ya ka ke ba ibadeng ila kular ban pendep hagini san snem hanrei kada ka jing kadau jong ka jing sim kendit jong nombu nong thau impala ban pendep te katahi kalong naka message naka lang jonga ba ngi ki nong kersan hi dakawi kasur bat dakawi ka jengmut ngirai bet ba ngin pendiang ba Eugene Hoi mo, habi dei ba kani benta te pilatip hi. Namar ban long kum nong mi khmat jong ka konferensi barok kowe. Kam dei ka kam ka basuk. Hap sim hi karai hap yalum si family mo. Nama jong Eugene ki dei nakiyeng badon burom. Uling do jong hima mo plang ru dei nakiyeng jong ki. Te kin hap yalum kan, magi dei family ki bahe. Te kin hap rai shwa kin nakiyeng. Te kayeng kadon hi ka positif ba ngi ngila yo sngo hi ba kanlong positif hi ka ba ngila yathmu mangi ki ba but kumno right pat tang na kayeng haba ki bahayeng pat jong iba deng himen jong iba deng eskesun ki para jong iba deng eskesun ki kinyakha ki pakha kiru kidon ken ka hok ba yala jong ukun kiru kidon bentalang ken ba kin simlang ya karai khnang ba kani ka jing syakren pat la syah hadin habut kan numdon kan kum kata kan mar kata ru so ngai pi ban long kum unong mi khmat ban sim kat kalingkor ban kit yo pat ba lajan poi lai pho hajar ngot brok oi konsensi kam de ke basuk hadin ba ngila ma ulo badum ulawan ban ka hak spotrik jong nu benai September ya ka jing du no ka jongi kinong ki pa jong ka mau plang konsensi brok oi nama beli ulah simno ya i MLA badan buram jongi te hadian ba ngaba iba rang siap ngilaya penbet hak baningkong ne nakalang jonga ngasngo bet bangam kwa suban mi nama ngam so don jing mentoi su hanrai hadian ba ki pai ba jong ka konstruksi bra koi kila phun bat kila pentip sanga ba lada phi kum kinong yalam phem yami sakman ban kesiu thia yangi ki nong song jong konsensi khmat se ngi ngin le te hadien da ka jingya penbet lang ngabai ba rang siap ngi sa penlong ya ka jingya kenduk lang ha ka khat pratrik te ka jingya kenduk lang ka jongi ru ngi siembe ya ka ra jong pai ba tu pai ba hi bobun ukwa ba ya kani ka lingkor ka ba i MLA ila ino no ba omdon pat ki wei ki bala ban simti dei bet tang na ka yeng jong i he kham tam yaw iba Eugene te na kaliang jong i ro ngi sim ya kata na mar yo i sibuan ki kam ki ba ki ba MLA ulale ngaru ngadei ba senda jong i ngajulej ban ai ki jing yarap ki ba fair kham tam ha ka jingwan jong ka lockdown ba ki nong snong kham tam ki ba duk ki basuk kim yo su ban lej ya ka bala kit nong te rei da ka jing rap jing MLA kila yo pat ban ya bam ban ya di bat kham tam e ki ki ba shong karantin ru ngila julej ban sam ki bam ki di na ka banta ki tu ki longyeng ki ba mat ki tu ka jing e ha ka jing em ko jong ki te dei na ta ka daw habang i ba ki kam ba MLA ula le an don pat de ki wei ki ban simti ya kani ka kam lai dei be tang da ka yeng jong ba deng he kham tam mi ba Eugene ubala ban simti ya kani ka kam bat ngi kermen ru ba ka ei ka ban ngila yo ban ya phliu jing mut manta ngin ai lahat ya ka yeng ba kin ya penbek ma kata kani ka kamram ka jong ki he ba shwa ba kin sim ya ka rai ka ba khut kalong be ba kin daya snu thu jing mut hayang sam